Para lok sisen la don uwe unong rem ube im basa ha kane ka shnong rit ka ba itnat bha bat ka ba khoj ba pangat bha ka ba don hanong kondong une unong rem udon lai ngut ki khon kan the chung u ki ba la ya khe samla bha ka ba he karteng ka mina ka ba ar pat karteng ka sanra bat ka ba khaddu pat karteng ka miran kine ki khon kan the chung u ki ya don la ka chong ka chinglong chung ki para lok haswa man sedang ya kane ka ching tho khana ngakar pat ya phi sngoba share like ya kane ka video ba subscribe ru ya kane ka channel para lok la ong ba ka miran ka khon khado chong une unong rem ka de ka khana samla ka ba smart busting bat ka ba le khoi le suba bat kum chu ru ka de ka samla ka ba chamnot bat ka ba subun bha kane ka khon samla man la kasngi kala khe thia haswa ban mi kasngi bat kala lum la lang ya ki kam yang kam sem baro bat kum choru kala shet ching shet khnang ban yo bam ukpa bat ki henmen hanre kane ka khon ba he do chong upan ka mina kala shulab met tang ha ka ba shuba yit yalade namar ba kala sngo khlo palat yala ka ching bha breo chongka bat kala ong ru ba de tang maka hi ka bala bha breo ru tam ha kane ka shnong bat kane ka khon ba ar chong u pat ka sanra ka de ka ba chai tu chai pede ka bala shulap met tang ha ka ba shubam chingbam yalade hado bala tin ka sngain bat kam chu yarap kam lang hayeng hasem te ha ka we ka sngi ka miran ka khon khado kumba kala chule hi man la ka sngi maka katba kadang lej ban khet chur shalom ha ka we ka chaka madan ka miran kala shem ya iwe ikhon lang brod ba iskuin bha ibala cha naki langbon kumta ka miran ta ka ching seo sun e palat ya ine ikhon lang bron maka kala lum ya ine ikhon lang bron te hanre hadian tang katu ka ne minit pan lawan poi uwe ukhna sanrang uba lawan wat ya ine icho hi ikhon lang brod ibala cha bat ula shem ba ila don hakti chong kamiran haba une ukhna samla ula shem ya ine ikhon langbron mau ula sngo komen bha bat ula sngo ngo ru ya kamiran namar ka ching bha mansem chongka te kumta nado kata kasngi kine arngut kila yakan bha paramaki bat kila yalong parlok ru paramaki bat kade ru kasngi ka ba kila yo ya ka ching kemen ha ka ching impar lo ka chongki te ha kasngi kababon dang step prangam ka miran kala pendep shwa ya ki kam yang kam sem baro bat haden katapan kala lech shalom ban lech khachur bat kum churu kala lech ya kendo bat ukayal ukhna ap lang bron ha ka ba kilai ej parlok bha hanre ha ka nei ka chingya chongka bat ukayal pan ka henmen chongka pat kamina kala bodien ya kamiran nare bat haden ka nei ka ching bodien ka chongka kala yo i penban ba kameran kala ya songkai bat ukayal ubade ukhna samla uba bhabreo bha kumta maka kala sngo bisni bha ya kameran te kumta khlamda pele no e ya kapor kamina wud kala lej mare slayeng ban pen sapriang ya ka khubor ka ba kala yo i bat ka bala yo sngo bat tang supoi hayeng kamina kala ya tho ha ka sanra ya ki chingchia baro bat kala ong ru ba maka kadai ka ba kham bha breu ru tam bat kala kwa ru ban pensange ya ka ching ya dei chong kamiran bat ukayal kumta da ka mensiam ching bisni kini arngut kamina bat ka sanra kila ya bore ru ya ki chan ki sopti chong kamiran bat kum chu ru ki tiar kitar chongka bat haden katapan kini arngut kila lektan ru ya ki langbrot chong ukayal bat kila lekte pat ya ki hachu hatrai chong uwei udeng ubodon hapo prengklau hanrei kamiran bat ukayal pan kila nang schem kaching yade chongki bat kim shem latip ai ruem ya kata kaching le dusmon chong kamina bat ka senra ya ki langbron te hakane kasngi haswa bakasngi konsep no ukayal ulade kapor ban lej be no ya ki langbrod selayeng hanrei hakane kapor ula shem penban ba kilang brot chong ubaro kila chalun kim don shu ha ka chaka ka ba ula bo kumta mo ula kuslai ba
Hanrei kamiran pat kabaladon lang hasanda jong u kala pentengen ye u bat kala ong ruba maka kan lej yawat lang bat u hadu banda syam yakilang bron kumta kini arngut kila lej yawat lang yakilang brot klem cing syong thain te hakaba khaddo da kaching tre sitom kila syam yakaching sisaba yakilang brot baro lakte la khom lun daki hanmen jongka hi kamina bat ka senra hapadeng klau kamiran kala lengok bah balai kini ke hanmen jongka kila le ya kane ka kam hanrei kamina pat ka ong ba nga ngadei ka ba bhabreu ru tam kumta ukayal udei bancet yanga om ya pha hanrei ukayal pat ula phaik tien u ong ba nga ngam syam la e ya ka breu ka ba arsap kumapi hanrei ka ching e jonga kadei ya kamiran kumta yakane ka cingle chongka mina bat ka sanra ukpa chongki ru ula tim bat ula mai la berngem yaki te hakasngi ka babon lawan kine ki breu hakane ka sinong kine ki breu kidei ki bala yo bor na usem ba kilawan ban lum tax khandeu bala pha da usem bat kine ki breu kil ong ru ba lada kim seu no kloi ya ka tax ba pha usem ya ki yeng chongki baro ki badon hakane ka sinong en sakane lut no baro kumta kibreu kibadon hakane ka sinong kila ya kuslai lut baro kumchu ka yeng ka sem chongka miran ru hanrei hakane ka klipman lawan poi ukayal unong ablang bron hangne ukayal ula hukum yakine kibreu chong usem ba kidei man sange no bat kidei ru ban mi no nakane ka sinong menta matahi bat kimdei shu ban lum tax yakane ka sinong kine kibreu kila longo lut baro kumchu kinong song sinong ruba dei uei une ukhna te kumta hakane kasngi kaching sisya baro kala pau pertheba une ukhna ap lang brod udei ukhun sem ubala sansar yakane ka hima kabayar kumta kine kibreu kila yango khle lut baro da kaching burom ya u kayal ula panma pru ya kameran ba ula bore lut ya kaching sisya baro ba mau udei ukhun sem bat haden kane pat ula lech phai no slayeng sem la chong da kaching kemen bat kameran pat kala supech sa ya te haba ula poi hayeng u kayal da kaching kemen ula ya tho lut ha ukpa chong u badei usem bat ha ka keme chong ba ula ya kendo ya ka wei ka khna kan thei ka ba na nong kandong ka ba karteng kameran ka badei ka khna ka ba bha man sem bha kumta ki keme ki kpa chong uru kila sngo komen lang ya kata te kumta lengba ka ching bha man sem bat ka ching subun ma sem chong kameran usem bat ka sem kila yawan kai hayeng chong kameran bat kila ya pan kete keten ya tho sendan no ya kini arngut ha kane ka por bat kameran ro kala priang suk mesem ya kane ka ching terwa chong ukayal ban ya tho bat kumta kini arngut kila don ha ka ching kemen ka bom la shu ban batai bat kane ka story ro kala poi no syaka bakun skeupa share like ya kane ka video ba subscribe ro ya kane ka channel jonga naka banta ki story ki banwan khublei shibun